Ngam limit de re bu don briew to yung set ja. Liang jong ka Dorbar Shnong Nongduhsaw, lyngba jong kane ka por kaba mynta ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur, ka jingsngewsih ha kaba ïadei bad ka jingkhie une u eriong ba jur lyngba mynnin ka janmiet ha ka por kumba hynñiew shiteng eiei. Ha kaba haduh 15 tylli ki longïing kiba la ktah. Don ruh kiba la mynsaw jur ha kaba ïadei bad kane ka jingkhie jong une u eriong hangne hapoh ka shnong Nongduhsaw ka jong ngi. Na ka liang jong ka shnong ngi sngew ban kyrpad jur ïa ki bor kiba halor, la ka long ïa i MLA lane MDC ba don burom jong ngi. Ngan sngewbha ïa ka ban phai khmat lem ha kum kane ka por kaba jia kane ka jingjia ba sngewsih ïa ki longïing longsem ki jong ngi kiba la duh noh ïa ki ïing ki sem naduh mynne miet, ki la shu ïa thiah ïa dem ha ki ïing jong ki para marjan na ka daw jong ka jingshah lip noh ki ïing ki sem ki jong ki. Ngan kyrpad ruh na ka bynta ki bor sorkar kaba ïadei khamtam eh ïa ka office jong u Block Development Officer jong ka Umsning CRD Block, ngan sngewbha ïa ka ban ïarap lem ha ka ban pynïoh kano kano ka lad jingïarap ha kaba ïadei bad ki nongshong shnong ba ïeit eh jong ngi ha kum kane ka khep kaba mad ïa ki jingeh bad ïa ki jingjynjar. Kumjuh ruh na ka liang jong ka shnong ngi sngew ban kyrpad na ka bynta ka MeECL. Namar bun ki post kiba la duh bad kiba la dkut ha ka jingkhie eriong kaba mynnin. Ngim tip haduh katno sngi ngin ïoh light. Kan ktah ïa ka pule puthi jong ki khynnah ki khun jong ka shnong. Kumta ngi da kyrpad ïa ka office kaba dei peit ïa ki electricity, ba kin sngewbha ïa ka ban wan noh ban maramot noh kham kloi ha kaba ïadei bad kine ki post light, khnang ïa kaba kan ym don jingthut ha kaba ïadei ka pule puthi bad ha kaba ïadei kiwei kiwei ki kam hapoh ki imlang sahlang, khamtam hangne hapoh ka shnong ka jong ngi kaba jia ïa kane ka jingjia kaba sngewsih mynnin ka janmiet. Ngi da kyrpad ruh ïa ka Agriculture Department kaba na ka liang jong ki nongrep ki jong ngi, lyngba ka jingwan jong kane ka cyclone mynnin da miet, ka la ktah shibun eh ha kaba ïadei bad ka rep ka riang ka jong ki. Don ki jingthung kiba dang dei ban mih, kiba dang dei ban pur, ki la kyllon lut, ki la dkut lut, ki la don shibun ha kaba ïadei ka jingduhnong ha kaba ïadei bad ka rep ka riang. Na ka liang jong ka dorbar shnong ha ka jingïakheiñ kyllum ïa ka jinglut jingsep baroh ha kaba ïadei bad ka jingwan ban pynjot na ka liang jong kane ka bor jong ka mariang, ka jinglut kam duna shuh ïa ka 5 lak lane 6 lak tyngka ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Kumta sa shisien ngi da kyrpad ïa ki bor ba halor, sngewbha peit lem, ïohi lem ha kum kane ka khep jong ka jingjia kaba sngewsih hangne hapoh ka shnong ka jong ngi, khnang ba sa shisien pat kin lah ban maramot biang, kin lah ban ïeng biang ha la ka jong ki kjat ha kaba ïadei bad kine ki jingjia baroh. Tang katne na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi wan ban pynsngew pyrshang jong phi, khamtam lyngba kine ki lad pathai khubor, khnang kaba kan long lehse ïoh don mano mano ruh kiba don ka jingïohi na ka bynta ban Ai ka kti kamon kti kadiang ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kiba mad ïa kine ki jingjia. Phi lah ban wan, phi lah ban ïarap ïa ngi lyngba da kaba phin wan ban ïakynduh lyngba ki nongïalam shnong, khnang kaba phin ïoh ïa ki jingtip kiba bniah bad kiba thikna. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.